Khublei phi baroh. Nga dei Bah Marshal Nongsiej na ka shnong Wiloi, kaba hap hapoh Mawsynram Block. Nga trei ruh kum u driver. Ai khublei Bah PS Lyngdoh Channel lyngba ka jingpynlait jong i ïa ka YouTube, ba ma ngi ruh ngi la ïohi bad ngi la ïoh ka lad ban ïashim bynta lem ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ai khublei ki paidbah kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka jingkren ka jong nga. Bad nga sngew ban pan map lypa ruh ïoh lehse kane ka jingkren ka jong nga ka kum pynmong ïano re ïano. Sngewbha wat thew bad map ïa kata. Namar beiñ kiba beiñ, ïaroh kiba ïaroh. Hynrei u briew uba don ka jabieng u kren. Na ka liang jong nga, nga ïeng halor ka nongrim da kaba nga ïashah ha ka ai jait kpa. Namar u kpa u dei u briew ba la thaw nyngkong da U Blei. Bad u kpa u dei u paia, u kpa u dei u rijied, u kpa u dei u nongkyrshan. Khnang ba kata ka ïing kan ym kyllon lane kan ym hap noh. Ka don ka jingthung khnang ong, phi tip haduh katno ka jingbha briew jong u mynkpa? Phyrnai wat ha ka por mynmiet ruh. Hynrei ban pynbha briew ïa ka mynkmie, hap da leh make up, hap da tah lipstick. Ha ka liang jong ka dustur Khasi jong ngi, ngi ïohi shisha ka long kaba la synjor katta katta. Khamtam ha ka shongkha shongman. Khamtam kito kiba ïoh ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew. Teng teng ki tham ki kam Khasi, wat tang ïa ka ktien ruh ban kren kim nang. Shisien katba nang shong kali na Happy Valley ba ngan leit sha Laitumkhrah, nga la shong kali ryngkat bad uwei u briew uba heh bha ki tmai. Bad nga la ïathuh khana, nga la ïakren bad u da ka ktien Hindi. Hynrei u la ong ïa nga, ma nga ym dei dohkha, ma nga dei Khasi, ma nga pure Khasi, fresh of Khasi, ma nga dei Lyngdoh ka jait. Kum kita ha ka dustur jong ngi ki Khasi. Ha Upper Shillong shisien kat nga ïakynduh ïa uwei u briew ba ka dur jong u thik, wat tang shi ksai ruh um lait, ka dei beit ka dur dkhar. Bad haba nga ïakren ïa u, u ong, ma nga ruh dei Khasi, ma nga dei West. Nga lyngngoh kumno West haba u briew u dei dkhar. U ong, phim tip, ma nga dei jait Nongsait. Nga kylli na uta uwei u paralok, kaei kata ka jait Nongsait? Hynrei u mut ban ong jait Nongsiej. Tangba u kum ong jait Nongsait. Dei na kine ki daw bad lyngba kine ki jingjia nga kyrshan ba kumno ngin ai jait noh ha u kpa, khnang ba ka khyndew ka shyiap kan dei ka jong ki rangbah, ka imlang sahlang ka jong ki rangbah, ka ïing ka sem jong u rangbah, ki khun ki kti jong u rangbah, ka tnga ruh jong u mynkpa. Kata kan kham pynbha ïa ka imlang sahlang. Ngi ïohi katno ka jingshlur jong ka jaitbynriew Khasi, khamtam ki shynrang. Ha kine ki por kiba mynta, katno ki ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, katno ki ïada ïa ka imlang sahlang, ïa ka khyndew ka shyiap. Wat lada ki khlem ïoh ïa ka jait ha lade, hynrei ki mih shakhmat kumno ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, kumno ban ïada ïa ki shnong ki thaw. Kat jin da dei ba ki ïoh ïa ka jait ha lade lei lei, hangta lei lei shuh shuh kan kham khlaiñ kham khlaiñ da ki spah, da ki phew spah shah. Namar ba kiwei ki jaitbynriew ruh lada kin ïohi ba ka ri jong ngi bad ka jaitbynriew jong ngi kan ai jait noh ha ki shynrang, kiwei ruh kin tieng. Shi kam kin ym lah ban kam ïa ka khyndew, shi kin ym lah ban kam ïa ka khyndew ka shyiap, shisien ba ki la tip ba ka dei ka jong u rangbah, namar para rangbah. Wat u masi ruh haba u ïohi shi lymbung ki masi kynthei ki ïa don hangno re hangno, un shu tur beit ruh ruh hapdeng. Hynrei lada u ïohi ba dang don shuh shuh sa uwei u masi rangbah, u hap da khan, u hap da pyrkhat bad u hap da pyrsad, namar ïoh lehse uta uwei u masi u kham heh lane u ba ñiep ki re. Hynrei ha ka dustur Khasi jong ngi teng teng ka long thik kum katu ka jingïathuh khana kaba ong, trei shitom u rongwiang, ïoh nam ka ruh. Ïa u briew ba wan khwai doh kim ju peit ïa u rongwiang, ki peit beit beit ïa ka ruh. Bad lada u ngat bun ki ïaroh ba u ngat shi ruh. Hynrei kim tip haduh katno u trei shitom uta u rongwiang. Da kaba burom ïa ki longkmie, ïa ki mynkmie, ïa ki kynthei. Nga lei lei nga pynshong nongrim ïa lade ba ki kynthei ki long thik kum kato ka umngap lane kum u ngap. U ngap lada phin pynthut un dait, ngi lah ban ar ki sngewthuh. Ka kynthei ka long thik kum kato ka umngap kaba phin da bam da thiang jngai bad da peit ka jingstem hur hur ka jingtang. Te lada ma ngi ki shynrang lei lei ngi nang kumno ban pynïadei bad kumno ban burom ban ñiewkor ïa ka. Ki lei lei ki kham bha arshad. Ki kham bha arshad wat ban ïa ngi ki shynrang ruh lane wat ban ïa ngi ki long kpa. U shynrang haba u long kpa, u men kpa haba u buh ïa ka pynthor, u buh ïa ka kper, u da pynkhuid, u da sumar bha bad u da ai dawai bad u da buh sboh, u pynmih ïa ki jingthung. Bad kita ki jingthung lada un thung da u phan lieh un mih beit u phan lieh, lada un thung da u phan saw un mih beit u phan saw. Kita ki jingthung ka jait ka kynja jong kita ki jait symbai ruh ki dei ki jong ki. Ym kum ma ngi ha ka dustur ka jong ngi. Thung te thung u men kpa, bet te bet u men kpa. Hynrei ka jait pat sha ka men kmie. Ha ka dustur jong ngi ka long kumta. Hynrei lada kat jin ngi da la lad ban ai noh ïa ka jait ha ki men kpa, kaba mut ka imlang sahlang kan kham bha shuh shuh. Ka jingïadei shi lok, ka jingïadei shi tnga, u rangbah u sngewthuh. Dei teng teng ha ngi ki rangbah tang namar ba ngim ïoh ïa ka jait, ngi kum bet bakla lada ngi kum bet kulmar ïa ki symbai. La ka long ha ki rud surok, la ki long ha ki khlaw ki btap. Bad khamtam lei lei sha nongkyndong jong ngi, teng teng ïa ki khun shynrang lane ïa ki khun rangbah, ki ong ngin nai phah skul namar ba da la heh la san la nang la stad, u leit pynheh ha ka ïing jong kiwei. Lada haba kum kane ka jait jingmut jingpyrkhat ka rung ha ki longkmie, kan long mama. Hato ha ïing jong ngi lane ha ïing jong ki pat da uno u briew un wan lada baroh baroh kim phah skul shuh ïa ki khun shynrang? Ka dei ka jingtieng. Ka ktien ka ong ïa ka spah kaba don da ai lem bad hi kaba duk ruh. Katno tam ïa la ki khun la jong lada ngi ai ka jingnang ka jingstad, lada ngi ai ïa kiei kiei. Lada ka bor ka shong ha u shynrang, lada ka jait ka shong ha u shynrang, phin ïohi ïa haduh ka khaïi ka bteng, phin ïohi haduh ba kumno ba ngin ïada ïa ki put ki sam, ïa ki jaka ïa ki puta, ïa ka khyndew ka shyiap, kan long kaba da khlaiñ haduh katta katta. Bad phin ïohi ruh ha ka jingroi stet jong khamtam ha ki kam ki jam bad ha ka khaïi ka bteng. Namar lada ngi kyrshan bad lada ngi lah ban ai jait noh ha u kpa lane ha u shynrang, shisha kum kato ka ktien kaba ong, ngin leh ei ei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba mut ka ri bad ka jaitbynriew kan kham bha shuh shuh. Mynta la jan baroh ki ri jong ka pyrthei ki la ai jait ha u shynrang. Hynrei ha ka liang ka dustur jong ngi, ngi nang ïaleh sah. Hynrei kine kiei kiei baroh khamtam ha ki juk kiba mynta ki la kylla. Bad ka jingrwai ruh ka ong ïa ki jinglong barim ngan ïeh noh, ngan long jingthaw thymmai. Lada ngi long noh kita ki jingthaw thymmai, bad lada ba ngi lah ban pynkylla noh ïa kane ka jait sha u kpa, nga ngeit skhem shisha kan long kaba itynnad bad kaba bha haduh katta katta. Lyngba kine ki ktien kiba khyndiat, U Blei un kyrkhu. Khublei shibun.